Nga sngewbha ban ai nguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad nga, bad nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa i Sir PS Lyngdoh iba la wanrah ïa kane ka phang kaba dei por bha ha kine por kiba mynta, ïa kine ki artylli ki phang, kata ka phang kaba ong kham lah ban kha khun shibun shibun lane kham lah ban kha khun tang khyndiat ngut. Nga sngewbha ban ai khublei ïa i namar ïa pynïoh ïa kane ka lad ïa ngi ki khun ka Bri Hynñiewtrep ban ïa tyrkon ïa lane ban ïa debate ïa kine artylli ka topic. Te nga nga ïeng hangne ban kyrshan jur ïa kane ka topic kaba ong kham lah ban kha khun shibun shibun. Ha ka Bri u Hynñiewtrep shisha ngi dang donkam shibun ban kha khun shibun shibun ba ka Bri u Hynñiewtrep kan roi, ba ka jaitbynriew kan roi ha ki liang baroh. Te shuwa ban ïaid shakhmat nga kwah ban ïathuh ïa lade, nga Kyrteng Batskhem Lyngkhoi na Shnong Langja kaba hap hapoh West Khasi Hills. Balei nga kyrshan ïa kane ka topic? Shuwa ban ïa peit ïa ki mat kiba dei bad ka jylla ka jong ngi mynta, ngin ïa peit katto katne, ngin ïa peit katto katne mo ïa ki mat kiba dei bad kiwei pat ki jylla bad ka ri baroh kawei lane ka pyrthei baroh kawei. Mynta shuwa ba ngin ïa peit nyngkong eh ïa kane ka jaitbynriew Khaywar tribe. Kane ka jaitbynriew Khaywar tribe kaba don hapoh Madhya Pradesh ka long ka tribe kaban sa duh jait noh, kaba don ha thymmai jong ka jingduh jait. Balei ka don ha thymmai jong ka jingduh jait, ngin ïa peit ïa ki daw. Ka daw kaba nyngkong ka lah ban long ka jingïa im khleh lang jong kine ki tribe. Nalor ka jinglong ka jaitbynriew kaba rit paid, hynrei ka jingïa im khleh lang bad kiwei pat ki jaitbynriew lyngba ki riti ki dustur, ki culture mo ngi lah ban ong, ka kren ka khana, ka riam ka beit. Kane ka dei kawei ka daw kaba kongsan, bad kawei pat ka daw ka long ka jingduna kita ki aiñ ki lad jingïada ïa kane ka jaitbynriew rit paid mo. Nga lah ban ong katkum ka jingwad bniah jong nga, ka mut kine ki dei ki daw. Bad kawei pat ka daw ka long ba ka jingbym kwah shuh kito kiba im ha kito ka jaitbynriew mo, kito kiba dei na kato ka jaitbynriew ki nym kwah shuh ban don khun, ban hiar pateng. Kita ki dei kiei kiei ki daw ba pynlong kane ka tribe ba kan don ha thymmai ka jingduh jait. Te shuwa mynta ngin ïa peit shuh shuh ïa ki ri ki pyrthei mo kiba kham paw. Balei ki hiar bha ha ka jingbun paid lane ka population lane kata ka fertility rate, kum ka ri UK, Germany, France, Serbia, Bolivia, bad Japan, bad South Korea. Kine ki ri ki hiar bha ha ka jingbun paid ha kine ki snem kiba la dep noh. Te mynta ngin ïa phai kyrpang ïa ka ri South Korea. Kane ka ri South Korea katkum ka jingwad bniah, 60% ki longkmie kiba la shongkurim kim kwah shuh ban kha khun, kim kwah shuh ban ïoh khun mo. Lehse ka lah ban dei ka jingsheptieng ban pyndap pynbiang ka ïing ka sem, ka jingsheptieng ba ki kwah ban long laitluid, ban shang kylluid, ban im kylluid, lane ka jingsheptieng ba lada ki kha khun kham bun, kaba mut ba ki tieng ba kin mad ki jingeh naduh ka ban phah skul ïa ki. Kata ka dei ka jingsngew ka jong ki. Te kaei ka jingjia hapoh jong ka ri South Korea ha kane ka por, ka mut ba u Prime Minister jong katu ka ri u don hapdeng ka jingtieng bha ba lada ka jia kumne man ka por, ka mut ba kan ym slem shuh ba kane ka ri lane kane ka jaitbynriew kan duh jait noh ha kawei ka por. Ka pynlong ïa ka ri South Korea lyngba ka government ba kan don noh kata ka thong ban ai noh ka biscuit mo ïa kito kiba kha khun shibun ha ka ïing ka sem ka jong ki. Te wat ka ri kiba paw kumne ki buh lang kine ki aiñ lang ki policy ban tyrwa ïa kata. Balei ngi kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep ngi tieng ban jied ïa kane ka policy lane kane ka phang ban ong ba kham lah ban kha khun shibun shibun. Namar wat ki ri kiba kham bun briew ruh ki tieng. Ma ngi lei ki rit paid, hato ngim tieng mo ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan shah tlep noh ha kiwei ki jaitbynriew ha ki snem ki ban wan, lada ngi jied ïa kane ka topic kaba ong kham lah ban kha khun tang khyndiat? Hato phi hun mo? Shuwa ba ngin ïaid sha ki phang kiba kham kongsan ha ka jylla ka jong ngi, nga kwah ban kylli kawei ka jingkylli kaba ong, hato phi hun ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan shah tlep noh ha kiwei pat ki jaitbynriew, naduh ki riti ki dustur, ka kren ka khana, naduh ka ktien? Hato phi hun ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan shah synshar donbor ha kiwei pat ki jaitbynriew? Lane phi dang kham lah ban mad ïa kita ki jingeh ba phin trei shitom ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem, lada phi don bun ngut ki khun, namar ka jingbun khun ka long ka spah ïa ka ïing ka sem bad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Namar wat ha kitab Genesis ka la ong ba, to nang kha, to nang roi ban pyndap ïa ka pyrthei. To nang kha, to nang roi ban pyndap ïa ka pyrthei. Te mynta ngin ïa peit pat, ngin ïa peit pat ïa ki phang kiba dei bad ka jylla ka jong ngi. Kawei ka phang ka long, kawei ka phang ka long ba hato ngi hun mo ban kha khun tang khyndiat ngut ba ngin pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Te shuwa ban ïaid ki phang kiba kongsan, ngin ïa peit shuwa ïa kawei ka phang kaba ong ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur. Lada ngi ki jaitbynriew ka mut ngi dang long ki briew kiba rit paid haduh katta katta, Kaba mut ba ngi donkam kein ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur kata, ka mut ba ngi donkam ban shim ïa kata ka jingkitkhlieh ba ka jingkha khun bun ka mut ka lah ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi bad ka lah ban wanrah ïa kata ka jingshongshit shongshngaiñ hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Namar lada ngi kha khun tang khyndiat ngut kaba mut ba, namar lada ngi kha khun tang khyndiat ngut kaba mut ba ngin duh noh te kata ka jingshongshit shongshngaiñ na hapoh jong ka jylla ka jong ngi, namar kiwei pat ki jaitbynriew kin wan kein ban wan leh donbor ha bun bah ki liang. Te ngi ïohi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ka jingïakhleh lang bad kiwei pat ki jaitbynriew, ka riti ka dustur ka jong ngi mynta ka la sdang hiar na kawei por sha kawei por, naduh ka kren ka khana, naduh ka kup ka sem, ka bam ka dih. Te lada ngi khlem pynneh pynsah ïa kata ban kha khun bun, lada ngi ngim jied ïa kane ka topic ban kha khun bun, ka mut ngi long kiba bakla haduh kata. Kawei ka point ka mut ban pynkhlaiñ ïa ka imlang ka sahlang. Ha kano ka rukom ngin pynkhlaiñ ïa ka imlang ka sahlang? Lada ngi duna ka population ka mut ngin ym lah re ban pynkhlaiñ ïa ka imlang ka sahlang, namar ka jingbun hi ka long ka bor. Namar kumba ong ka ktien, marwei bad arngut phin kyllon, hynrei ka jingïalong kawei ka long ka bor. Kata ka dei ka long ka bor. Namar ngi ïohi ha kine por kiba mynta hapoh jong ka la jylla ka jong ngi ka mut da kiwei ki briew ki la wan leh donbor, ki la wan akmeng, ki la wan sngewheh, ki lah ban shoh ïa ki Khasi ki jong ngi, ki lah ban leh donbor. Me ïohi em ka jingbna ba ong u Khasi shah shoh shah dung tari kumta. Te lada ngi duna lei khlem pep te kiba kin shim kane ka kabu ba kin leh donbor ha ka ri ka jong ngi. Kumta ngi dei ban sngewthuh ban kyrshan ïa kane ka topic ban ong ka jingkha khun bun ka long ka jingïohnong ha bun bah ki liang. Nga khlem da jer ïa kino kino ki liang, hynrei phi sngewthuh hi da la jong. Bad kawei ban ïanujor bad kiwei kiwei ki jaitbynriew ha ka pule puthi. Lada ngi bun briew shisha ngi lah beit ban ïanujor bad kiwei kiwei ki jaitbynriew naduh. Namar uwei u lah ban don kawei ka sap, uwei u lah ban stad ha kawei ka liang, uwei u lah ban stad ha kawei ka liang. Te na kata ka daw ka jingïawanrah lang ïa kita ki jinglah jong uwei uwei hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep ka long ka bor. Ba ngi lah ban ïa compete lane ngi lah ban long heh long haiñ hapoh jong ka jylla ka jong ngi, ym tang ka jylla ka jong ngi bad ha kiwei pat ki ri ka pyrthei lane ha ka jylla jong ngi. Te kawei ka jingkha khun bun ka mut ba kan roi ïa ka ïing ka sem, ka kur ka jait bad ka jingshngaiñ ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Te ka kamai kajih mo, ka kamai kajih khamtam ba lada ngi bun pride ka mut ba ngi roi ka kamai ka kajih, ngi lah ban shim ha la ka jong ki kjat ïa ka jingkitkhlieh ban kamai kajih. Mynta nuksa mo ngan ong ïa phi, ngin peit tang ha sor Shillong. Ha sor Shillong ka mut ba ki Khasi jong ngi bunsien kim don te ki jaka ki dukan kiba paka ban shong ban die ban kamai kajih. Namar la dap lut tang u dkhar, nang lut uwei pat ki jaitbynriew ban kamai kajih. Ngi ki Khasi ngin shong kat jaka kiba lap, ki jaka kiba rit ba ria, bad ngi shu die tang ki jingdie kiba mala mala namar ngim don kata ka jaka kaba biang, namar la wan tlep da kiwei pat ki jaitbynriew. Te lada ngi jied ïa kane ka lynti ban kha khun khyndiat ka long ka jingwanrah ka jingïohnong te ka la long bakla haduh katta katta. Hynrei ka jingong jong nga ka mut ba ngin jied ïa kane ka topic ba khnang ba ka kamai kajih kan im. Kumba ong u Sostham, hato phi hun ban long ki nongtong um jong ne jong no? Kata ka dei ka topic mo. Ma nga kwah ban pynshai jingmut namar ngi i ha kane por mynta la long heh da kiwei pat ki jaitbynriew hapoh lang ka jong ka ri ka jong ngi. Sa kawei pat ngi dei ban sngewsarong ba ngi ka riti dustur jong ngi ka mut ka pynkhamti ïa ka bor ha ki kynthei. Ka mut ngi ki khun ka Bri Hynñiewtrep khamtam ki kynthei ba la shongkurim ki dei ban sngewthuh kein ka bor ka shong ha ki ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur, ïa ka jingroi ka jaitbynriew ka dei ha ki. Lada ma ki kim shim ka jingkitkhlieh ka mut ka jylla ka jong ngi khlem pep kan shah tlep ha kiwei pat ki jaitbynriew. Bad ka jaitbynriew ka jong ngi lada ngi ïakynduh para ma ngi ki jaitbynriew ngim ong te hato phi don spah katno, hato phi don ka hajar katno, hynrei ngi barabor ngi shah ïakylli hato phi don khun katno ngut, ki long kumno ki khun ki kti. Kata ka dei ka jingkylli kaba pynriewspah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kawei ka point kaba nga kwah ban ong ka mut ba kata ka jingïoh ithuh noh ïa ka ktien ka jong ngi ha ka Eighth Schedule. Balei ka ktien Khasi kam rung mynta wat ha ka por kaba mynta ha ka Eighth Schedule, wat la ngi la demand lane ngi la protest lane ngi la ïakhun tyngeh ba ka ktien Khasi kan rung ha ka Eighth Schedule. Namar ka dei ka jingduna pait ka jong ngi, namar don haduh 38 tylli ki jait ktien. Lada ngi peit katkum ka demand status kiba ki jait ktien ha ka ri ka jong ngi ban include noh ha ka Eighth Schedule. Namar kine ki jait ktien lehse balei ka ktien Khasi ka jong ngi kan ym rung, namar ki dang long average te baroh. Te ka jingbun pait ka dang ïa kajuh baroh kiba pyndonkam tu ka jait ktien. Namar ka government ka kynshai ba kan ym leh shiliang ïa kano kano, lyngba ka Eighth Schedule ka mut kan ym leh shiliang ïa kano kano ka jait ktien. Ban pynrung ha ka Eighth Schedule ka mut kan peit bha ïa kano kano ka jait ktien kaba pyndonkam da bun bah ki briew. Ka la ong kumne, the government will see the requirement of the sentiment of the people mo. Shuwa ban pynrung ïa ka ktien Khasi lane kano kano ka jait ktien ha ka Eighth Schedule kan peit ïa kata ka ktien ba ka la pyndonkam ne em da bun bah ki jait briew lane ki bun bah ki briew ha kato katar ha ka ktien ka khana. Kita ki dei ki point kiba ngi, lada ngi kha khun tang khyndiat te ka ktien Khasi jong ngi kan ym kynthup ka Eighth Schedule shisha. Lada ngi bun pait ka mut ha kawei por nga ngeit skhem bad nga kyrmen ba ka ktien jong ngi kan kynthup ha ka Eighth Schedule. Te shuwa ban pynkut nga kwah ban ong ba ban kyrshan ïa kano kano ka topic ngim dei re ban shim tang ïa ka jingïohnong lade lane ka ïing ka sem lane ka kur ka jait. Hynrei ka jaitbynriew baroh ka ngin peit ïa kata ka jingïohnong jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ngin peit ïa kata ka jingïohnong jong ka jaitbynriew naduh ka jinghiar pateng, naduh ban pyneh pynsah ïa ka ktien ka thylliej, ka riti ka dustur, ka lad ka jingïada, ïa ngi ki non, ïa kini, ïa ngi ki tribal, ki jaitbynriew kiba rit paid. Ngi dei ban peit te ïa kata ka lad ka jingïada ba ngi ki jaitbynriew rit paid ngi don em kata ka lad ka jingïada. Namar lada ngim don kata ka lad ka jingïada kaba mut ba lem pep ngin sa shah thombor noh. Phi ïohi ki policy bapher bapher, ki CAA, kine kiba ong one nation one election, kaei kane? Ki dei kita ki jingkwah ban pynlong noh kawei ïa baroh te, one election one religion. Te lada ngi ngi duna paid kumba ngim lah te ban ïaleh pyrshah ïa ki. Te shuwa ba ngan pynkut nga kwah ban ong ïa ngi uwei pa uwei, ngin kyrshan kum ka Bri Hynñiewtrep. Mynta ngi dang donkam, ka dang dei ka por kaba biang ïa ngi ban kyndit bynriew shuwa ba ka ri jong ngi kan shah tlep ha kiwei pat ki jaitbynriew. Ngin kyndit bynriew ba ka jingkha khun bun ka long ka spah, ym tang ïa ka ïing ka sem, ka kur ka jait, hynrei ka imlang ka sahlang bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga kwah ban kyrshan ïa ngi uwei pa uwei baroh, nga kwah ban kyntu ba ngin kyrshan ïa kane ka phang. Ngan kyrshan jur ïa kane ka phang ba nga mynjur ba ka jingkha khun bun ka wanrah ka jingroi ka par ha ka imlang ka sahlang, ha ka ïoh ka kot, ha ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Shuwa ba ngan shong ngan ong ïa kawei ka kyntien kaba la kren da u Pope Francis ba ong kumne ha ka ktien nongwei, ka ong, "The choice of not having children is selfish. Life is rejuvenate, acquired to acquired energy. It is multiple, not enrich, but it is empowerage." Ka mut ba ka jingjied ïa kata ka lynti ban ym kha khun, ka mut ban kha khun tang khyndiat ka long ka jingkhapnap haduh katta. Nga ngeit ba U Blei un don ryngkat bad ngi lada ngi ïaid katkum ka mon U Blei, ngin tieng burom. Namar wat ha ka ktien Genesis nga la ong mynne ba U Blei u la ong, to nang kha to nang roi. Te ngin shim ïa kane ka jingkhlieh ban tieng burom, khnang ba ka pateng bynriew kan im, khnang ba ki pateng bynriew kin ym lehraiñ bakhot lane khnang ba kin ïohi kata ka jingkordor jong ka jaitbynriew. Khublei shibun.